pynhun u Cristiano Ronaldo ïa ki fan jong u bad kumjuh ruh ïa ki nongkyrshan jong ka ri Portugal. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, lada phi sngewtynnat ïa ki video ha kane ka channel, sngewbha ban ñion ïa uto u subscribe button. Ha ka rta kaba la tymmen u Cristiano Ronaldo u dang lah ban pynhun ïa ki fan jong u bad kumjuh ruh ïa ki nongkyrshan jong ka ri Portugal mynne ka miet shiteng syrnia ha ka jingïalehkai semi final jong ka Nations League hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka ri Germany ha la ïing jong ka Germany. Hapdeng kiba bun ki jingkynnoh bad ki jingkynthoh ba u Cristiano Ronaldo u la tymmen, ka rta ïa u ka la dei ban shongthait namar ba um ler shuh ban ïalehkai football. Don ruh kiba ong ba dei beit ban pynshong ban ïa u Cristiano Ronaldo ha kino kino ki jingïalehkai jong ka ri Portugal khnang ba kan jop ïa kano kano ka ri kaba khun ïakhun pyrshah bad ka khlem don lang ma u. Hynrei u Cristiano Ronaldo u la jubab ïa kito kiba kynthoh ïa u mynta ka miet shiteng syrnia ha ka jingïalehkai jong ka ri Portugal pyrshah ïa ka Germany, ha kaba u Cristiano Ronaldo u dang lah ban ïalehkai bha wat ha ka rta kaba la tymmen bad u dang lah ban ïalam ïa ka ri jong u ban poi noh shaduh ka final jong ka Nations League mynta ka samoi. Haba phai sha kane ka jingïalehkai jong ka ri Portugal pyrshah ïa ka Germany mynne ka miet shiteng syrnia, naduh ba sdang haduh ban da kut ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong, baroh artylli ki kynhun ki la kut noh da ka jingïakhait khlem don ba lah ban pynkhih ïa ka jar. Hynrei haba la bteng ban ïalehkai ha ka kylla kaba ar, dei ka Germany kaba la lam khmat, ha kaba ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar ha ka minit kaba 48 lyngba u Elfried ïa ka bol kaba la pynbuh da u Kimmich. Hadien kane ka kol ka Portugal ka la trei shitom da kawei ka thong kata ban ïoh pynphai ïa kane ka shi kol jong ka Germany bad kumjuh ruh ban jop ha kane ka jingïalehkai. Kumta ka jingtrei shitom jong ka ka la urlong ha kaba dei ha ka minit kaba 63 ka la ïoh ban pynphai ïa kane ka shi kol jong ka Germany ïa ka kol kaba la thep da u Canseco ïa ka bol kaba la pynbuh da u Ruben Dias. Tang 5 minit hadien kane ka kol u Mendes u la pynbuh ïa ka bol kaba itynnat bad kaba pynsuk ban thep kol sha u Cristiano Ronaldo ha ka minit kaba 68, ha kaba u Cristiano Ronaldo u la thep ïa kane ka bol da kaba suk hijai, kaba long ka kol pyntam na ka bynta ka Portugal. Kumta kane ka kol jong u Cristiano Ronaldo ka la neh haduh ban da kut ka jingïalehkai bad ka Portugal ka la lah ban pynlem ïa ka Germany ha kane ka jingïalehkai da 2 la 1 kol. Kumta lyngba kane ka jingjop jong ka Portugal ïa ka Germany ka la ïoh ban rung syndon sha ka final jong kane ka Nations League. Kumta ka Portugal kan sa ap ïa ka France lane ka Spain ki ban sa ïakhun pyrshah shibit ka miet ha ka por shiteng syrnia, kata ha ka por 12 shiteng, ba kan sa ïoh ban ïakhun pyrshah ha ka final jong kane ka Nations League ha ka 9 tarik jong mynta u bnai. Hato phi tharai kumno, mano na pdeng ka France lane ka Spain ki ban sa ïoh ban ïakhun pyrshah ïa ka Portugal ha ka jingïalehkai final jong kane ka Nations League? Sa pynpaw ïa ki jingpyrkhat jong phi ha ki comment section. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video.